Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uwe unong kingling hawa omngot udan jingkermen bagi nong jengok kai perthei kinwan no shadauki bat kiwei ki jaka ha Meghalaya hadian kajingja bas ngausi padang shudep ha Pahalgam Kashmir. Kani kajing penpa unong kingling hawa omngot kabahap hasnong dauki kadai haba unong lom khubor unong san hima na Shillong ulahyar kerpang ban sngap ya kasur jang ki padba haba yadei bat kajing penjari curfew ka sarkar haki khaput Bangladesh hadian balami kajing yakan at ka India bat Pakistan namar kajing sha asiat kinong jengok kai perthei ha Pahalgam. Uni unong kingling udan jingkermen baki nong jengok kai perthei kibadai na India ni shabar kari India kibatmu banlet she Kashmir kinwan no sha Meghalaya hadin kajing sha asiat ha Pahalgam. Katba kawai kalong kame kabadesha hatrai ki dieng kwai harut kawa omngot hadauki kalayathu banadu basha asiat kibrio ha Pahalgam kalahiar hi kayo namar kinong jengok kai kidon kajing sngo artatien banwan kai shadauki namar badan markhap bat ka Bangladesh Henry Minta kimdon shu kajing sngo tieng kumban shipin kan mau bahakini ki arsnem ki dukan ki basong di hatrai dieng kwai ki dangduna Henry Minta kani kajaka kabadan harut wa omngot ki lasdang bun ki dukan deso bat dukan sha ban penkre ya ki nong jengok kai perthei shu menta ki sipai BSF kilawa ada kajing tho bakim sha shu ban ring video lada let shawa omngot bat badan markhap bat ka Bangladesh nadu bami kajing yakhi ka bajur ha Bangladesh Henry la sha tang ban chondur Pihak ni wa omngot kini dauki pidei nong kingling Tasu tuile mengi nong kingling kalong kumno kayo mentanadu bakat kito katma India Pakistan kadon nang bun breu bawan kai hane. Afi kumbangi julong haman la ka snam te hakini ki banai April Mei te long kamda hadu kata-kata hi kayo jumi te manong bakandon ka jingkta bakadon ka thma apreng ka India bat Pakistan te long kamda long hadu kata-kata. Hoi kadon mo ka jings iya namar hakiti ki ri Bangladesh kadon ka anti sentiment against India ma. Te ngi sutu kadon hi khandiat ke ai re banong ba 100% kathma ka balong hangtei kan kta ya kanika jingtrai jong itu kamda long than hadu kata-kata ka bangin la ban batai. Kemut kam hiar kam keu kan long ikum tu kalong kumju kumbaju long haki panai long haki niki panai liur April Mei te kalong tai entah ini itu des ki kamwan banai yu ayom yu kambun bah ne ti ka season ka jongi hangi long ka sedang na November hadu February eng hoi te ki kambun hi ha por badai ka season ni namar kiyo ya kata ka clarity jong ka umma te namar season bala hapslam long once when it's rain te long ka kam yo shu ring ka bakui means I start from April onwards long ka kam da ku shu te long alis ki brio hi ki bala yo but ki brio ki bala tip ng baki agencies repair lang baki advertisement repair long ki ya le man one ha ka por ka badai long November to March kan kingling kibreu ki pi chat jalam hadu ne bordar hi Bangladesh ne tang ne hawa umwat ya fi ka point ka jongi ka la they already starting from the zero line okay we starting from zero line long ni kingling na zero line ni tengi station dang long alis la da kenya ka length jong ka am ka la don si kilometer na ka starting point to the end point te nakta bade long lada ki breu jongi ki breu ki basong liang bat ni ki kwa ban shendur te long min sange gen san minute em tu 10 minute em tu long ki shendur gen te hadin nang tu ngi return back long ni wan ra biang ki hame alis ka timing jongi long hakapor badi ka rush hour ka rush season am ni da bu ya ka timing ka badi 1,000 minute namar khnang bangin la maintain ya ki breu ki bawan nama fi hakapor ka rush season am ya ban maintain ya ka time lada ngimla ban maintain ya ka time am ngimla re ban sure but each and everyone who come to visit our river they can make a fun on the boat ride kan pi songling kan ba ni na ka benta laingot ki breu ni pensong ka wi ka liang te ngi ken kumba raspa tengkai kamu kal ajak pop hang kene kingling ka wa amgan kala adi ka wi ka ngira banong ka pleng ja jumi ki
kiba chong ba sa shini ma te alis kam dai tang ying ru lengba ka jing don jong ka wa amwan ki wei kiba kam sha jinga na ka ni ka wa amwan ru ki don ka package ke istina ya ka package to ki ke te lengba jong kata ka package lengba ka jing wan ra ka jong ki ya ki briu shani ru makiru kilayo bentalang dai tang mangi hangi pi Kituris kibana ni tang na India hin na bar India kiba khambun phi ba lak hang ni ko. Kiba Khambun hakane ka wa chungi te kidei na ko ri India he they are at least each and every corners of the our country I mean kila one even visit te occasionally ila banong teng teng ila banyo ki foreigner mo kumna Israel American France German kumta te Tumut kini ka jing siat apa gam kanong tai sini kanom kituris kinam ting. Yo i jongi ma ka kumka observe jongi kam dakta kadu kata nomor ni ngilai ngidon ka jing kamen ba ka jing jang tayam Hoi. kan pen flu sisu ya ka tourism jongi hang nomor kibriu ke bala plan ban visit ya ka Kashmir am mental kalalong do Ni wanok sini kan. kalalong tu le tingi don ka jing kermen ba kitu ki bala Temu citai. tumu sitai bakin wan sini Buat Indonesia kemat kan lo kumta rada kan. ngi don ga jing kermen ba long ta ba andre long ka por pade long kam sha fi ha ka por slap kumtu kumba nadu mentahi ubnai ting ting ha kisnam ki bla dep lele te long nadu mentahi ubnai ka gala he te long kingling shu te ngi kermen ka Kini jing jing don kini ki kini siliang don ki khar Bangladesh. Kini nunjuk pendek kipi. Kini ki siliang don Bangladesh. fi ki don ki por ma kum ha ka por ba shekama nadu khat khandai spat khandai kumri ka don hi ting ting ki incident ma ki bijia each and every border ngim la ban sure ka long each and every time can raise ka issue ma te ngi hang ni ru ting ting ka ja he ting ka ja he Kerja ini. Kembal kam daja ba he. long major incident de long kam de ja re last time akan mau 1996 Mal Islam kan. ka ja po pardiwa kan ma fi ka to Dari mentari ka chong san ki. minta te ka long Ino Bangladesh ru kiwan hang ni hi. normal ho kiwan hat zero line ni Nang mono ki msa shu ban ring video ang i tu lakhang na ring video balai bam sha dang shu. si banai ni ka jinja hang ni long kumba om mene ba hadin ka jing you kene ka jing kenjong sarkar po Bangladesh na du ka tu hi ka por long Super King. ka sensitive ma leng ba ki sentiment ki ba penmi kini ki official ki ba dai na po Bangladesh te hang ne ro long kini ki ba dai na ka defense Hoi. long ki la shim serious Nadu ba kadang ka jing hurira Bangladesh kan. Ti kulesibun ba kerteng kumno pi. ka kerteng jonga ka dai lam parliament ka Dari nani daw ki hi na. ho nga shong sa ang ni ya tapi Kini dong kingling kadongot barok ni Australian pi. nakaliang jongi nakadauki boating tourism and develop association ngidon kumba shispa arnod Ni labun ba? labun ni la they at least hadin ka jing flop no jongka ni ka export and import no kala ade ka ni pat ka lat Yang ka ja. pli ngi ha ka lat ba pli ngi lang ba ka jing wan sngo jong gini ki tourist ka ni ka wa ka jongi Mun man kesni. Ponong ba ngi don box sipun kan Mun man kesni pim yo shti nomor tourist kawan baik hane claim. ha Kasni yu khambon sejan. Shti. Shti. kastang Friday si thok dem tu sajan ba Sunday Kita lai teli mah. ha long ha ka jing wan pa de long ki wan hi man ka sni tamba ka jing khambun breu de ka dei kita ki sni Kulesibun ba ile kermat pi. ha pi dei na ka Noksan hima. Noksan hima. ha collection Tekong pi ya thule mengi kan ke jaka ke ha dauki ke jaka yu ni. Ini kedai kedai Jakarta terus saja. Hoi. Tiang yuan hang ni ban ya kermat pi nomor ba hadin kami tu kama India Pakistan. Itu ke jing siat apa pahalgam mah kita res ki lekai tu. Ti hadin tu ke jing jia kita res ki bon am hang ni ha dauki bon kai. Iwan, kamdan je. Bunda bun tan hidup kata bagi jibun man. Nai di shau ni bunai de bunai jong kita terus. April, May, June de bunai jong kita terus. Panbai shu balajian aku kerja seko Pahalgam. balgam long lathut ma kita terus dengan kisip tema. Shifting mah. Long Long ni rohini di Khabar dah mah. Te ajan. Je pi ba shong dukan hang ni kam don ke jing shifting ai nomor ba. Ni bisa kan ni dari kisip tema ni sosial ni Pak Dujia mah.
Jujia. Lap 4 ju i meno ni dang yerit ni 4 tip kata kat iki baru. Hoi. Di kini kita ris kita bona NA Wan. Kini kita terus kili ke all barok ke India. Dan ke bawah nak bar India ru. Hoi. Kim don ke jing shooting nomor hang ne kim don ker senar chai don kim don ki Nadaki shifting lang kumban lang hir kisno sngai Sngai mo. seluruh memang 4 jujia tamo 4 julap dari baru. Lim lak bentip banjia ke basyik mati bentip. Aba menta dalam. Hoi. Ikan mau ba ngilet shagowa ngi itu ki ding snap kor. Ngiwan hang ne ngi ni ki ding kwai ma itna. Pila tung kenang ne kum no ki Ini ding kwai. kan try jaka ma di kuai ma. Hoi. Itu ris kinda lawan sih kan berarti Ki yo chong khang ne ma. Kini ki ding kwai la Islam ki la don kini ding kwai. Ina duk manswa hendai thai di berubah hendai thai. Menta akut am ka ayam so Entah lah kut ayam sedang dia kuai ban sok nu September. tembar ma. Hang ne ki dukan iyo ba yadi na. Hang ni lai di lut barok jaj ki juice fresh juice ki jimbam ki jage ala. Barok ma. Barok jaj. Barok injat ma. Lai nai tangki alkohol dan alap ma ki alkohol dan syak. Ki pidi ba jubam ja kasi am. Jimbam khasi jimbam dekhar ni. Ya dia lang ni hit ni jimbam khasi jimbam. Dang meno kadang mensuang sum don kini dukan nang ne. Mensuang dengan syong sedih footpath. Hoi. Syong dengan red macam tu footpath. Empat pati nadu mental along license arsnem mental adap arsnem dan ila sing kini kedukan. Kan no dukan bol abon na. Ini sini bawa. Kini ka hap ha snong doki am. Kini kelahap Pak War West tu. Takan doki. Ki bawan thit jubam mi pi hang ne ki de ki bawan hang ne wa ungot am ki bawan. En kini terus kiwan ki lokal dan terus. Taki man kai shot ki on lang ne. Kai sesuatu jumlah dan bang. Hadu kono baje pi peli kan. Habam dunak terus tinggi sunsting ilaya kang. Hoi. Babun di terus teng ni begini kang. Hatu ko por baca siat gitu ki mak toris pahalgam kadon so kathama India Pakistan. Kadon ang gaji shooting ya pi hang ne ba USA ka yo ka hiar ka yo. Kedai kata kadang jadi shooting kemudian kemarin ngide kaput pada senemu. Hoi. Kemarin lak bentip mo. Itu banjiat dan kata di sikit kemudian malu malah. Dah sikit kata. Dari mentar. Tempat yang ingin kan cuci shooting. Kene ka curfew ko long kumno haba. Ki ong hadu. Korfu kita katrikam nama kita bu. Prabaji hadu baji mesti kayat kam hadu. Tang kita prabaji ni dan syuk bayar. Pi kanu baje hane pi ong. Ni teh ru baji lai kang kan. Shoban kot shoban stang kan. Ban korfu ni lah kang. Syukian nama beleng. Apa minta kam syangan syuk. Kada. Baru ini ba shondukan ki dinang daw ki hina. Ha kini na daw ki hintan ko yung nabata. Fresh nang di na. Di ba nabatin yo. Kamu kala ay kambah kanya pi. Oh, kalai kam kalai rabai ni sibun. Tama. Kanu dukan ne kan ngot ni ba. Yang way are lai sau san. Aduk hendak syukur kat way teli kidukan. Lai dan bat. Sedang hek ka jakang ne mah. Kalau kumno pindang penbahas susu ya kini ka jakka ba internet. Ada kita try. Di ailat temo ngilak ban penbahas susu kita. Ini kenu itu pia ro ibu mah ne. Ini gini basna. Ini kita pia dari syukur di syukur. Fresh ice naruh macam kawan turis juga berikut macam tu bagi mak syong ni. Internet ka kubur pi yo ban kenu pi. Di kena ba kena news ki ba laki yel intention ne kenu bam jahang ne pi. Sampai kena kedudukan berjama. Dan dalam Iwan sendiri saya Iwan. Kerteng kumno Kerteng juga di kompan singat Suchen. Suchen mah. Kuliah subun.